Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Dangstep perngap ke Khasi Students Union Delhi Unit kalau yo ban pelaj emnya ki laingut ki samla ki bala syakset hagawai kedukan di dawai ha Delhi ki laingut ki samla ki kintup ya arngut ki samla kintai ki badai ki Khasi bat uwai pat udayu samla garo habaya keren bat ke Presiden jong ke KSU Delhi Unit ke samla marbiang khongwir kala ya tho ba kini ki laingut ki samla ki dei ki batre ha ka wei ka Ayurveda Clinic ya ke bala tip kum ke Sasme Arogya Clinic ke badan ha Dilshad Garden West Delhi henrei namar ka jing sha le ben ha utrai dukan kila mino ban le tre shawai pan Henry wat hadin bakila mi no ru utrai jong kate kedukan ya obadatip kerteng kumu ashish ula phak breu ban lej wat yaki bad ula lej sei na ka jakasa jongki na shrimar bak ha ka Henry teri kubna jeleo arajar arpu ar ha ka por khat wei beji minme bad ula yalam yaki hapo ka klinik jong u bad hangta ula set yaki da ka bak hangta la nabar Maria yo jing tip yakani ka samla marbiang kalaong baki dikhot jong ka KSU New Delhi Unit haringkat ke Meghalaya Police ke badan ha Delhi lembat ke Delhi Police kila lej marmar syakatai ke dukan bat kila yo aban pelaj im yaki ha ka por saw beje dang step pernga yakini ki langut ki samla la yalam no Meghalaya House bat nagalyang jong ka Presiden ke KSU Delhi Unit kala kintu ya baro ki samla wat kam ne ki samla puli ki bawan sha Delhi bakinda wat jing tip shwa ka bathikna habaki wan wat kam bat kan khamsuk yaki ladakin wan pentip shwa shakin nongyalam jong ka KSU ki badan ha Delhi khnang bakin penthikna maki la ka jakatre ne jakapule jongki ka dei ka babiang ne em ki namat ke ek balaja ba kidon kini ki khna wigri khna Khasi ko wigri khna garu te ki wan chine Delhi ki wan tre ha ko ka clinic ke ka Ayurvedic clinic ka ba kerteng ka Susme Ayurvedic clinic ka don ha Dilshad Garden kata clinic te anda kila tre hang ta kumba shitayo ye ki sham long ki sha haras but ka ta ka jing tre kambiang ra te namar ba ki sha haras kumta ki ban se ki haban mi na kata ka clinic but kili sa no showay bakila yo jing tre hi showay te anda kila tre kata ka jing tre minin min si uni utrai jong kata ka clinic ka berim da ka ba jubor u phone ki u amba ki di ban tre bat u but kataru u phali shaw ha armut kata ki khana shimran u phali shaw ki na kata ka jakatre ba jakasa jong ki u phali shaw ba u wanyalam ki jubor justi wanyalam kata ka clinic ka bam joku ka bagi tre macho kata ka Ayurvedic clinic te undala la yalam ki hangta uberniam ubersit wat uset ki kata ka mit uset minin uset ki kata ka hapo jong ta clinic berkumta mar ki yo ban call di vice president ni ba walam kupar nong sit but mersen yo ka phone call hi nakaliang jong ku unit mila persang bandit kata ka jaka but namar bakal amit ka por tingila pan jingerap na Meghalaya Police tin nakajingerap jong IPS u Raghavindra ula penyerap ni banyo number jong station house officer jong ka Simapuri Police Station ha Delhi te berengkat bakajing trilang jong ka Delhi Police ni layo poi kata klinik kumba sau beje mistep ye but dala anda la apa yang ta nilap bakini ki khna kisha khang tala po jong ta klinik kisha khang tala but la poi yang ta ni sayo di penpat ye kata la minta yo ban yalam yaki minta yo ban sei yaki nang ta ti dadi bangin poi ha kapor biang kana de poi ki plek kapor biang tip show ke ek manjai ki namar utu try u berniam bersit yuki ba umut banyalam yaki sha Uttar Pradesh mentasi to kade ki ek badan bok bangi yo kata ka jingtip kapor biang but ki pulit du nga ai kublei ya Meghalaya Police ba ya Delhi Police ka bala ya train kat bani banyo pelat itu kena te menta pa ki kena dekat jingerap jong ka ARC Meghalaya House nila bu iki ha po Meghalaya House menta te nga try to ki kena ki yo u number phone jong vice president
ba awalam kepada nongsit te ki contact directly ye ba awalam te namari ba ba awalam idon shulong tentu I sai contact ingi bungidan chuni Delhi te nam tu pat ni sa ngi dingkong ila persyang shun dingkong ban phone ya ka North East Cell jong ka Delhi Police but kam yo are langi me yo ay kalain te ban sing hab ban call ya Meghalaya Police. Auto try o kila ulasha hajar ka Delhi Police jong kani Simapuri. Te ya auto try ka Delhi Police lasha penjuta makaan mentau dong dan under investigation. Te kat ka jingtip jonga menem step udon hathanat utrai. Kat ka jingkren jonga batki te naslu baki ong bakin wat kam showay hangni hi long kimpat kwa ban wan pai cha shulong ken te kata tingem la ban penbor shong kamon jongki te na liang jong ka seng ngon kan ka jingkerpat ba ka jingkentu ki khana samla kan thei ba chinrang ba shwa bakin wan shani kan wan pulen wan tre shabar bakin da pet bha kin da wat jingtip kin da wat sani bha am man shuwan hak tak kumto te da fi wan tre ru dapat bandan kin biang ki kwat kisla ban biang ki jingtho andan ki agreement ki babiang but nakaposh por ni ju ong hi kum nakaseng ni kerpat ki brio ba shwa ban wan train na police ni kan jinda bha ba pintip shwa ni but pintip shingi kum kaseng but ni kum kaseng ren kat phi ngin yo yarab ya phi ban wat pintip phang kini ki jaka train la ni ki jaka police kanang ba mumja shu kum kini ki jinja ki bususi hadin bot